Kabelai sibut ni nak banta kastanding koya jong pres beturi ke jongi ya kabelai yo ban sedang ya kene jing syakuri ke jongi ya belai kene kenop hai jong nek sengi ling ba ke jing rai perham jong mensim jongki to belai ingkurku belai nurkat lam nak banta kene koya jong pres beturi kerpang nak banta kini khot jong ne koya belai unai pi ya ke mensim jong jing i ban syakuri u But blame IP yang mensim jangan jengki klik yang la jangan kam yang bak kom ka pres beturi kelasnya api nak benta kene koya jongka bat ngis kam blame lorkat ulam bat pi habro i benta jong jing syakuri jong pi ban sakhi yo blame lingba kisur jing ruai sai sempat ngi penpau jing sngongu yo blame nambar ka jing i jing snai maka jing ringkat jong ulam bat ngi gombau lo ringkat lam maka jing syakuri ka bang lak ban pendap akasen meningkong Ngidan ka jingkraman skamru pabulai unlong rekat lambat ngi hakan ni kanok pai jong ni kesengi saya sempat ngas ngobha ban piang sobha nak benta jong pi baro naduk ki pasto jong presbytery kinong kitam kitamem san ki khot bag delegates ya pi upai lang jong galak se presbytery ki balawan nak jakai ki baper ki badana po jong put usam jong presbytery hi ngip yang sobha ya pi syakan ni jing syakri yak bangin sependap hak ni kesengi kirpang ngi soban pedang subha nam tak ni para bangai jongi ki badai nabar jong pun usam jong presbytery ke jongi ki baladan ringkat lambat ngi naduk menni bat ki badang don ringkat lambat ngi haduk ni klip mat mementa ngi pedang subha nak benta jong film bat kene kajing syakuri ke jongi bat kirpang ngi pedang subha ru nak benta ki waipat ki kunhun balang Kila kadai na po jong ne kasnong nang ni nang spong. Bala kadai na giwaipat kisnong kibran mar kiba po jong po usam jong presbytery jongi. Nagaliang jongi kom ka like se presbytery ngi pediang ya pi dak besngoba bad ngi pediang ya pi bana simentalam bag ne kajing syakuri ka jongi hagne klub mat mementa. Ngais kambaling ba ka jinor kat jong pi kat ne. Kalong sya kajing syakuri ka ban ai jing hon nak benta jongi kom ka presbytery. Bat kan long si syaru ke buram ya belai kaban mi lengba kan ke syakuri kabangen saban pendap hagan eklemat mementa ni pen pauru ke jing sngongu ba ke jing pedang sobha nak banta inong kuran i reverend bilingdo ibaladon ringkat lambat ni hagan eklemat mementa hoj pastor nak liang jongi kom ka presbytery ngeliyok ban pedang ya pina don nen hagan jing lang berkat kam jongka ten roi menta nak liang jongi ru ngi pedang ya pi dak basngoba Bat kam tame ngi pedang ya pi ya ke kubor ke bak pi pensioban ya ba pi pensioban sam ha pedang jongi ha kan ikonok pai jong ni sngi ublai ingir ku berlor kat ulam nak benta jong pi bat kerpang ru nam ta kan ke jong syakuri ke jongi ha kan klep mat ke mementa aswab ya syaprangi ke ke jong syakuri ke jongi ya blai ngak khot uskaturi bon pensngau ya ke program Reverend Monsor kini kalau program kepada kene por subsisten. Kini yo kini pule berdua teman san SS Longdo. Kini lo mig jaingu kan bagi nang lo mig jaingu men yo ekpayar naga balang nong kasen standing payar presri balang mewer. Kini yo ilong keren Reverend B Longdo. Koya naga jingseng samla nong spung jing pun benabat pemai kene kalau program murtor kepada ni por kublai tengah pai blai hak jing duai au blai ubau pa ujangi bah beneng ni penpau jing sngongu bang aingu ye me kotrai namar jing i ke jing snai ba ka jing ringkat jamalam ban ngi kum ka presbytery hagan step jong jing syakuri jong ye me lam ru bagi ni sngi ke bang yo mendana po jong ni kapalang jong me ni matrai hagan ko no pai jong ni sngi ya bangin siapan ya hai syap prang ye jing syakuri ke jong ye me oblai ngi dan kam ya ka bor ka jong mensem jong me kotrai ba un long ringkat lam bat ngi Yalam nak bentakan jing syakuri jong ina du sedang du pokot jong ka kotrai yalam kerpang ru il jong ki syakuri jame ke biyo ban simentalam bakan ka bat kan ka por jong jing syakuri jongi daba mikir ku bat menorengkat ru lambat ki sim genti ka por jong jing syakuri jong ina du sedang du pokot ha kertang jisu ngi pan begin duai amen ngin ya chaprang jing syakuri ke jong i blai
Ini ruai ya kenumbar jing ruai ke bahan repulai. Hadin kena ke jing ruai. Ni teman mesan SS Lingdo insobhaban pulih bat banduai. Kenumbar jing ruai ke bahan repulai. Jing it kat kidu riau jing snai bala shalai. Bau yap usim ke jing im yap yangi ban penem ai bala ban klat ya kan ni ngap klem ya ro bala kum ya kan ni ken mau junam kat bameneng kadang sa ngina yang ruai bro di khat kenumbar jing ruai ke bahan repulai. Ajing it kat kidu riau Ajing snai balash lay ba uyap usim kajing yap yangi ban pen ai bala ban kled yakan ngap lem yaro bala kum yakan eken mau junam kat babo neng kadang sa hai kalbari ke poleu ye jing jelu ke botai bat ke nan bajong ke boneng ke layo kalang ke bor bajing ublay hangi mentaki yashem ho bajing suki yai doru yai kapr dai kabarem tonang yai ko Jesu kenran lai kawan lam rutora ban yale ya meka pertai lanedu jogru kamlam burom bakai kerteng jong me kan pen pet yaki nong shun kat ba me yang hajan balang jong me kan sneu Asyua angin pendam hai jing duai ngan pan sngau kato kana nek tien jong blai ngan pan sngau naka siti ka baar sikinong korin kala nong ka ban reu ka de khat ka khat sao ado khat reu ki tien ki be ong kum ne to wat long pi ki be kit leng kor lambat ki bom ngek namar ka hok ka don jing elok ayu bat ka bom hok ka jing syai ka don jing slok ayu bat ka jing dom baru kres udon ka jing ade ayu bat ubel ya lane ubangej udon bantah ayu bat ubom ngej bat ka ying ublai ka don ka jing so ayu bat ki blai tau namar ngi long ka ying ublai ubaim Kumbau belai ulaong ngan syong sa hapo jongki ban ngan yai sngau ha pedang jongki ngan long belai jongki ru kiru kin long upat lang jonga ublai un kerku ngini pendam ublai ki jing doai
Kuk pa jongi uba benang ni aingo nam ta kajing e ba kajing isnai e kajang me. Sa sisen pat kumu pai lang jong ka prestri ngi wan ha kana ka sin ka bar ya kawan yaro pun buram ya ka kerteng kajang me. Ngis ngau kini barok kilang kijing bu bet kijing lam kijing job kajang me Jisu. Ngiladu kijing kermen ha kini kisngi ki benai ki baladap barok. Nadu kesenam kau ledap ngimcim lalak man penong ngeji sang presbytery. Nrai wadah kena kesenam ru ngiladu ijing kermen. Batang hiki kendiat sengi. Ngilayo ia kubur ban yon penong ngena kejing sang. Ban ya kendu lang komo pait lang kun ka presbytery barok kawai. Turai Jisu ngis ngau hamingi perkat. Ngimlaban pepang ya kani. Kani kadai kejing pelilat kejang me nak bentai jongi kubu pait lang jong ka presbytery. Try Jisu be 8 nomor kata. Hang klimat ngis ngawan wai kmat jong me. Baka jing don kat jong me ya ka presbytery baro ka wei. Pait lang jong presbytery wadon menta kum bakat sau hajar tam. Bat kum juru ya ka balang nong spung hang ne. Kabadon kejing syayong kumnoban pediang ya kana kejing seng. Namar kam syam yo ya kejing jingmut kabasyai kumnoban pediang. Nre aingo atrai kana kalimat. Kadno ngidap da kejing kemen. Bangiyo wan ya don lang hang ne ka balangan nong spung. Ya kawan syakri ka kerteng kejang me. Trai Jisu kembala pensngau kemat jongi. Ya ka ktin jang me. Ba melong ublay ujangi. Baki donot ki jangi baro akin lang yung syang ka jang mensem bako jang me. Bat ba men yo yach ngaw halem bat ngi. Upait lang jang ka presbytery. Turai Jisu nomor katang is ngaw. Ngi ap kermen ya ka jingem ka jangi ka manas ngi. Bat ki por badang sa baro. Bay day da ka jing don rangkat jang mensem bako jang me. Uban le try kli hapo ki donot jangi. Mdai bau syaitan unle try kli halor ki donot ki jangi. Namar ngi tips kam bau syaitan. Ukwa ban kam try ka donot ki jangi. Bat ban ma yalam rau yang i wep baro. Sya ki jingmut bomman ki jingmut baca klia. Bat ki jingmut ke bakwa bor ki bakwa hangamai. Nrayu mensem bakwa jang mai yalam sya ka bajai jai. Banginong be Aisyah. Haki ki baro. Turai Jisu nomor kata men long lam langkat. Yalam yau pai lang jang me. Bangin syai skora kena kejan me dia ketien ke ba yem ke jang me. Lang bau syakri jang ban sama kubur pedang jangi. Nyap kermena trai bakan long jing bam ke bakan jaman sim. Kumjura trai men langkat. Yau pai lang jang me baro bangin me nang ne. Om dai bangin lek teli. Nrengin yo ke jing bam ke bakan jaman sim ke balong ke ketien jang me. Kaban penlong yangi. Kiban sengau tu, bat kiban siampang, om kiban siam ngek kelumar ya kiai jing hikai bakla jong kena kejok ke bamenta. Sengau aturai, tamap kijing duna jengi kiba bon sertap. Hak kerteng kebadan bor ke jong turai menopun em jeng Jesus Christ ngituai. Mentah syukur amen. Toblay unkerku ialah jong syakri bala pulih nak tien jong blay bat boleh lam yangi ha kejing duai. Syuab ngpoi syuipat kebenta jong syakri ke jongi. Ya blay kata kalong bangin yok ban lum ya kejing aingu. Bat kat badang lum ya kejing aingu. Ngin yok ban syashkor ya ki koya. Ka koya nak balang nongkasan ka standing koya jong ka presbytery baru nak balang mayawen. Tekat ba ki volunteer jang balang kinang penkrek ban lom yak jai aingu bat kat ba kinai ki lai teli ki koya kanong kasan kastani koyan ba kemewat kinang penkrek ban shem kawai ding kawai nginer wai kenomar jing ruai ka balai spa kat kendai kenomar jing ruai ka balai spa kat kendai me ka benta jong ajunom kodotam yaka perthai silenter ka jing em jonga aingan ya ko trai bat me lambat me silentar kajing em jonga aingan ya ko trai bat me hadin ke ba ngiladap man lum ya kajing aingo
ngesngop haban khot I tamam san eswalang ben sobha ban penkentang ya ke jeng ai jongi ngine yang ngine roi kan bar jeng roi ke balai spa khat kendai Beka ben ta jong ngaju nom Gordor tam ya ka pertai Silen ter ka jing im jong ai ngan yai ko trai bat me lembat me lembat me lembat me lembat me silen ter ka jing im jong ai ngan yai ko trai bat me ngam duai ban yo ka jing su lem ne jing sneo ba pertai ya ka shi tom ngan om shep ting lai ngan yo yai bat me lembat me lembat me lembat me lembat me ya ka shi tom an om shep ting tang bangan yo yai bat me ha ke jen ti dum to sumar bat ha ki yong pertai Shaka ker dog neng bateng shan ai ngan yo rung lembat me lembat me lembat me lembat me lembat me Shaka ker dog neng bateng shan ai ngan yo rung lembat me Bagi
worship ang Lord. Kung sa dingin sa tlor, dongin kindit ng real menta. Dos ngapya kajing sawa, ino jingin kabalaglan, badap cintalan. Overtaken home slim shoes, Yegi sikat, Jika berhaiba, Gijing berhyper teba, Shenship gikan sawai no. Overtaken home slim shoes, Yegin sadu,
Kumnegi ayu ia me ablay bukpa jongi bahabedeng. Namar kijing bat kijing isnay kijong me. Hagabame melodon kat bat ngi. Ia kisingi bat ia kipor kibala late no jong kijing kujongi. Try babahan namar katang isngaw ia kaban aingu ia me kini ke klip mat. Hakba me melapenyo hapdeng jongi kum ke presbiteri ke jong me. Ia gane ke por ke bakordor ke jongi. Ia gabangan ia syakrilang ia ke burom ke jong me. Kum ke presbiteri ke jong me. Trai babahana mar ketangis gauru ia kaban aingu ia me kini ke klip mat. Hakba me mele isnai ia kaban kersiu. Ia gidonod bad ia kimensim kibiyo tia lengai kijongi. Hapedeng jong kini ki kicing kebengi ia gendu. Hagani kaslah jong kendeu. Hagba me mele isnai. Ia kaban kersiu. Ia gidonod bad ia kimensim kijongi. Ia kabangin yo ia kaban yang joj nal kijong krempeying kijongi. Ia kabangin ia wanlang hagani kejaka hagani kebalang hanung sepung. Ia kabangin yo ia kaban ia syakrilang ia keburom kejong me da kejing suk bat kejing keman. Trai babahana mar katangis gauru ia kaban aingu ia me kini ke klip mat. Namar kejing bat kejing isnai kejong me. Hagaba me mela donlem mela ronkat bat ngi ia kisingi bat ia kipor baro. Mela donlem ia ngi ko konrat hapedeng ki kam ki kti kijongi kebangi don hakajing jongi ke bahala kesi. Hakaba me mele isnai. Ia kaban penla yangi kene klip mat. Ia kabangin kener ia lagi jongki kiti ki betelot ki jongi. Ia kabangin ai ia kini kicing ai ki berit ki jongi. Na kepenta ka kam ke jong me. Isnai ko konrat ia kaban men kerku. Ia kini kicing ai ki berit. Bakin dalong sisa ke tiar ki bakrau bor. Ban Kristen ia ke kam ke jong me hakene ke sla jong kendel. Rai babha namar ketangis ngoru ia ke ban aingu ia me hakene ke klip mat. Ia ke jing don lem ke jenrokat ke jong me. Lengbau syakri jong me. Uban sapla ia ke kubor na ke ketin ke jong me hakene ke klip mat. Rai babha ngis ngau to ai. Bakataga kubor kan long. Ia kabame ko kenrat meli isnai. Ia kaban keren ban persiau. Long bau syakri jong me. Ia kabun ai hakene klip mat. Trai babha namar katangis ngau ia kaban aingu ia me hakene klip mat. Ia kabame mendon lem yangi wei pak wei baro. Kum upat lang jong ke presbiteri ke jong me. Akabang iyo ia kaban yaro bat ban pendon burom. Ia ke burom ke bakrau ke jong me hakene ke si. Rai namar katangis ngau bakum ke syakri ke barit ke jong me. Syania ia ki baro. Hak burom ke bakrau ke jong me. Hak ba me ibit. Ia kaban penset na kaban tak ke jing ke jong iwei pak wei baro. Isnai ko konrat. Ya ke bandon lem bandon rangkat. Ya ki baro. Kabangi ngidon banle hakijing jongi ke bahal kesri. Trai babha namar ketang sel ya ke banduai ru ya me klip mat. Bamen pelaj yangi. Na kijing kijing sitom ki bengi ya gendu hakene kaslah jong kendeu. Ki balong sisa trai ki ding pengkiang. Ki bakhanglat yangi ya ke bangin yo ban syakri lajlut ya ke burom ke bakrau ke jome. Trai babha namar ketangis yo. Bakum ki syakri ki barit ke jome. Me tep khamha ko korat. Ya ke ke bangi ngidon kam ha ke jing jongi ke bahala kesngi. Isne ya ke ban pendap ya kita baro. Kanang ya ke bangila ya ke ban yo bor ban yang klain. Ban syakri ya ke burom ke jome. Hakipor baro. Isnai ko konrat. Ya ke bansa skor ya ke jing duai jong syakri kene klimat. Damap ya ke rengkang ke bamesem ke jing ke jongi.
Kereteng ke jong Jisu giduai kini. Amen. Isa banai kublai sikadai nagbenta gini ki lai teli ki kuaya ki balarwai haprang jongi hakani klibmat mementa ki balarwai nagabalang presiden nangkasan kastanding kuaya ringkat nagabalang mayuban kini ki lai teli ki jingruai ki larwai ngi yak jingruai ki besngau tenan ho jadi ngisngap ha ki kenten ki bakia ki kenten ki bakit jingmon barang pensyang nong rembah ya kini berlai telik jing ruai baki kelarwai ki dan ki kubuar ki bakrau ki belong ki jing hikai ki belong ki jing peni nak benta jongi kum ki kun jong presbytery ublai ngir ku nak benta kini ki lai telik jing ruai ya bagini kun samla kliyoban ruai ublai ngir ku nak benta jongi bat kerpangai ublai ngir ku nak benta gini ki dikot jong ki kuaya ka kuyar jong belang nongkasan kastani kuyar bar ka kuyar nak belang mawiwan ublay unorkat lambat pi ublay unakir ku ya pi bad kam tam ublay unorkat lambat pi lakadai hak nunuk benta ka pi pensyakuri ublay bagi sur jing ruai jong pi ublay unyalam bar ublay ngir ku nag benta jong pi ublay ngir ku ru il jong syakuri ublay yo man duai pen gentang nag benta gini kijing ai kijong i hak ni apa bentang lapoi shui pat kijing syakuri kijong i ublay kata kalong bangin yo man sengap bat man syskor ya ka kubor nak ketin jong belai ba insa ya ka on sakran hapdang jongi dai reverend bilingdo pasto kumbala pen paun meneja keman mana kaliang jongi kum ka presbytery nglayo ban pedang subhai pi nadu nen hak bangi ngempat chamelo iyo bro oi ngila pedang subharu nadu ka standing committee adin ban kaliang jong balang kala pentip ba pi pen selong way naginang simentalam bagani ka presbytery ka jangi nakaliang jong ka presbytery nado kabangi nglayo ya jing pentep nakaliang jong ka balang kalapen kemen sisa nakabenta jongi kum ka presbytery om dei pakapen kemen ngi tang bagin yo iya pi kum bro hanrei kam tam kapen kemen ngi bangin siop an ngap bat ban skor ya ka kubor ka pi pen siop an wanra ha pedang jongi ha ka jenmet bementa kendiat lingkot ngumut man ong i Pastor iban sakran hakani apa? Idai inohikai ibahikai hangtei ha John Revard Theological Seminary Maukelan. Kabamut idai inohikai pastor. Bar ngalaman ong ba ki babun ki pastor jongi ka presbytery i ilahikai. Bar ngang adai student jongi. Hagi jing isya ladangai kendo i ngan ong i isa. Namar idai inohikai i jonga ba jongi kum ki pastor jonga presbytery. Ti pastor haswag ba pi pensia ban sim ya kani benta nagaliang jongi kum ka presbytery hoi kani kam dai syu ka sim meningkong na ka benta jong pi hanroi kidon sipun ki pra bangga po jong presbytery jongi kimbum pat itu ya pi ti nagaliang jongi kum ka presbytery ngikirpan ba pin sabha ban pen itu ya ladi kanang ba nagaliang jongi kum ka presbytery kun jong presbytery ngenang kam itu kam ha bat banginang donru ka jing sngojan lemba ka jing itu itau ka jongi ya pi pastor te ublay unor kat lambat pi pastor nak bentakan dia por gumba ublay ulor kat lam ka jing ben krek ka jong pi nak bentakan dia ka program ban ngidon ka jing kreman ru ublay ulor kat lambat pi ha ka bakum kene klemat mementa ka bapin siapan sam ya tin ka jong blay ha pedang jongi ka por kadang keloj te namar tangi ai ku ro je pi bapin kran ha kene klemat mementa barang ka por ngasup ha ban khot ban makrapat nak benta jongi kum ki para bangeng oi ni sngo thu bakane amariang kadana pedang jong jing sngo kriat tanrai mar bangi syong khap ngia kum ne kas ai bha bari kham tam le bangi ngap ya ku bor ka tin jong blai ka pen ai ya ka men sem jongi te mar kata ladangi ngi ngap ha ka pen ai jangi tanrai ladangi ngim ngap kan pen kriat yangi te mar kata ngakot yangi kene por tongin ngap ban skor bha ya ku bor bai pastor insya ban kran ha pedang jongi ha kene por tekat bai pastor nam pen krek bat in sa shim ya jong benta nganyar wai ke numbar jing ruai ke ba chispa lai popra ke numbar jing ruai ke ba chispa lai popra
banwat ya ketin jong me atrai yarap yanga haban syam yu jisu unong penem babha ulong ublei badon bor ban shna ya ki jengpang lakrau ka pom jonga ban pendukoin una nginyang ngai ya kenombar nyurai bichispa lai popra Banwat ya kak tin jong me atrai yarap yanga haban dashem yu jisu unong pen im babha ulong ublei badon bor ban snayaki jingpang lakrau kapop kajonga ban pendukot unang Dong dia benda maka jeng duai. Long belakar ku ya kakatang ka bakoi ka jong me. Ublei pa ublei kon pada ublei men sem bakoi. Ublei sya engi kom ka presbytery baro kawai. Bangin yo ekene kalat ya kabane lomlang kumne ekene ka lempung. Ya kaban syakri ya kaban pendan buram pada ya kaban ya ro ya kateng ka bako ya ke jome. Ya ngoe me ko blai be ye berbi sne na ma ke jinga lam ke jome ya ke jingem ke jungi. Pada ke jingger chan bor ke jingem ke jungi ka man la kesngi. Ya ngoe me na ma jo kene ka por ka ba me mela sya yengi ya kene ka por ya kaban syakri ya me. Ya kaban mane ya kaban pendan buram ya kaban yaro ya ke kateng ka bako ke jome. Bat kam ta me akabakum ki kon ki jome ngin yo e ka bengin sngow bat bengin snap. Ya ka e ka ba me don ya ka ban kran na preng jong ya ka ba kum ka ne ka por. Ki karpat ya me bleu pa jong i ba bneng. Ra yang ilang baro cha ka kamera ka bahaneng. Badang ta to besar ngi. Da ki jingbam ki ba kenja met siam. Nang mengia try bengingi mi na kene ka lampong jong ke jing syakri ya me. Ngenomi sudah ngenomi tli. Harangin mi lamba lagi jong ki song ya ke ban pendap. Ya ki tiar jong ke jinglong ke jingem ka ba kenja mesim ke jongi. Bad bengi laru kum jo kan pa ba ye bangin em bad bengin ya ta ka tien ke jong me. Ya lau jong syakri uberret ya bamele bet ya keban penyang akane ke jaka ka bekentang. Ulang ayu kan pak lam ka bor ke jong me. An rai pan slap ma me yahud la ka bor ke jong men sem ko ye jong me. Baki kenten baro ki ba mi na ke sentor ke jong. Ken la ka bor ke jong men sem ko. Kran na trying in sha score. Melang u bleu jongi. Kakatang ka cuma Jisu biye ngitwai. Amen. Ki para pengebit baro nadoi pastor moderator ibelong moderator apo jongka presbytery like say baro kawai ki para pastor ke bia dalam dorengkat lembat ngi ke bakum kene ke por ke bamenta jong ke jing sekri blai ke jongi ki teman besan apo jongka presbytery
kit khot bat ki delegates kum churo karpang na kabenda jong phi u pai lang u jong blay u blay don lam dorang kat lang hakane ka por ka ba menta na do kilong kme kilong kpa ki khon samla bat kham ta me na kabenda jong phi ki bret ya ki bo try jong u Jesus Christ wang na ba jong ki long kai mau play ngawara ya ki chengai khublai ke bakarpang happy kom ka presbytery like say baro kawai na ka John Roberts Theological College ka banga ngalahi kai ha ka bai moderatori long ba nga ngalong unoi kai jong i ka sorong ya ka ban long kumta akari kasi chantia hi baro kawai la dang alej kiwe kila ban yap ngan nga ngan yap kedang damar balai kila buon ba hapo jong kari kasi ban chantia baro kawai ki khon ki jonga ki bangalahi kai yaki ngawara ya ki chingai khublen la ka jong ka yeng ka sam ka jonga kom churo na ka balang laido ka district laido bat ka presbytery sora ngirong yalong presbytery hang the hakut madan hakane ka por badakane ka sngi governmenta ki para bangai baye ki khon ki jong blay lesela dang ya ngap kumne ka khriat ba kini ki basyong ajrong lele te kumba kibru yang tat sni kini ki tat ler kwa long ba he hap sa khriat tapi kwa long pa ba te kham sai la kwa long ba he la jinjar ha ka khriat ru bisyong ha khriat hi ha ka sngi to pi kham lai ten re ha ka khriat tum la kerdar tapi lek kumno kadan ka pore ka banga ngalej ya to kana chi sien ngalajan kelon namar ka kwa syong bae ajrong ka jing kriat ka bomla ban patai ten raya sya sipor ngatep skam ba hawesi ki brio ki kham ye ya ka jeseng ki sutenat akan ma chi sien na bolong jeseng chatai cha sakwang long e ke jeseng es lok ke pastor ngi ke pastor ladon kan e ke jingda ani ngi as tenat baladon jingda paj ba bo pliken ran ngi sneng as ngok manongan beno e ke kele no sien baslap bom muslap tamaki paj ba kiwan kia syong bai hasuki kia kan ther ba thasa ki keo jor suki ki song kenrong ngai tenat ha ka we ka leng ya ke jing e jeseng jong kinong west ban sa kiwe ke jaka ngam tharai bakin yawan dia seng apa slap bom slap bat keler ngi ki pastor ki banang ne par khoi e syong jadien namar bom long syong syu penreng asol tenat si bone ya pi ki ba sya west ki tenat ya ke ban ngap ban yaro e blay ban ngap ru ka ktien ke jong blay ki para bangai bae ngam tep kan no phila ya ka bani sya ngi balong no hikai ibun ktien bat ka jingbun ktien ka jongi ka long teng teng ki briu ki ya thia no ngangai ta bakriat ni phinamia yo thia bat ka wei ka ba jia ka long ka bangai chu perkhat ba ka long bandala shet ka sngi ki briu ki ya thia kim ju stanat bani sngap badon ro ki ba mino Jiaseng district presbytery la kham he tu te da sibet la slam pala tu no itu kana mino balai slam pala tu no itu kana renga ju perkhat pat lada ngap yau no itu kana ar kenta juat
Da ong ya pi rakti mano pakwaban lai syabnang baro ya ralut. Arkenta syong habadan ublay mla kemilan tiban syong sijunam piala. Kaka bakado don ke bandang ablay ngalai no sya dujok. Athai ka syong ban me. Numal ba lasla me uno ya thukana. Bat kene kedai ka presbytery le se bon na plengai osngo mene. Teman pesan mo ibu duai mene. Pulih duai. Teman pesan ibu pulih duai mene yang kene kepalang ka klam yo ban krek baha na marbam tikna ka bakhadu la long chia sang ne pai pa ne nom long. Marbalai ngia tiang yo kubit. Ngia tiang ngia kata ke sorkar. Kajing kalong bau kubit menta usyong akan dong uyam. Kajing yam kajing kalong nama baro ya kena yu kubit. Le ubriu kena yu kubit, le ubriu kena yu syaitan, le ubriu kena yu blay. Kat kabale kena yu kiway. Dia nama kita kadau. Bon sian ngi syam ke jinge akabakum kini kisngi ki por ki pamenta bangi alam mes kaya keno tingin no me keno ya no ya nuru nrei keno ya lade nang kong ngai ku blai sibone ya ki kuayar jong kini ki lightly ki kuayar jong ka balang nong kesen mau wet bat ka standing choir jong ka presbytery so tenat iki jeng ruai iki jong ki tang ba apa pi ruai wan nom ruai tang menta mo apa pi ruai da ke jeng em ke jong pi baro selenter ka khamba beriu kata ke jeng ruai ban ya ka pi ruai menta Kisamla berobor kidai kaban pendan ram ya ublay haka jengam ke jongki kabaman la kesngi ngin senang ya ngin senang ya pej kiai kisamla te kenapa yang namanya Islam ngakwa ya kaban pensngau api lembah jong kene ke kubor kaban au amos kelenong ke basau kedkhot ke bakat ar ke baong kumne Namar kumne, namar kata kumne ngan le yame, go Israel. Ban namar bangan le ya kane yame, tukre ban ya kendo, badu blay jong me, go Israel. Kata kalong kekubor ke bangakwa ya ke ban ya selak lembat pi, ha ke bakum kene kepor sipang. To pan kre. Banya syam batu blay. Suai kebangan ya lembah jong kene ke sermon. Kakwa ke bania tu iwe jinge tu khana ibalengkot. Badita jinge tu khana ilong sepang jong ki arngut ki breu ki baya layap. Nda layap ki apoi sebenang. Nda ba ki lapoi sebenang. Wangel ubah ap nagit uladon lembat ke register ke jong larong way ubriu ubat tray ke kam pilot ka pamut unya aeroplane ban undang larong ne ulapai ya ka keteng ke jong uyoi o kadon gane ka keteng jong me yang ne kadon sekmat badula ai yau tau pilot ke janren dia ke bani ke remdor badu ai ruhau yau dinduk siar badula ya sekmat rong wai padu breu hadian jong padu tau dari pastor ndala rong tau pastor
Wangel ula wat ya kata keteng pastor ka bakado uyo wang Medan Bok. Medan Bok. Teu ndala ai kita kijan ai kijan koton. But uai dau ding do ding dau ding do siar uding do ding. Padahal tahu lah ai yang tahu ding do ding tahu pastor la ujor. Wau tahi pilot me ai da kejan linen ka bani ka barem dor bat uding dok siar kakti ke jongu yang au pastor nado dang sedang menstap ngalakhe ngaladuai ngalasyakri ame ngasyakri ka kam ke jong me nrei ndah bakum kene ka por me ai pen banda kene ka jan koton ka batat tang susat kelasti me ai do ding do ding pan tawang el long taw pastorong pechene kadon ka cingya per babau ne pilot ustad ya ke aeroplane drone barok itu kita syang to kia duai belai bahkan ka aeroplane ka dai ban kio ban sejrong kan her pada kapor bekayar ka de ban yar bai tek lem gum tayap baro si aeroplane ha kapor ba me tho kana ma me barok kia tialut dengan lekum no Kado kadwai te job upilot. Tengah kuat ya pi ba pinom ya thia mo. Yo pi ya ai ding du ding yang ya pe kat bala bayai ya ngap kai ke bangangan ni slok lembat pi ha ke bakom kene kapor. Bangang scam bo blay un kren na preng jungi un yalam ya ki jingmot ya ki jing perkat ke jungi un ai bor yang i bangin pai la ke jong ke jengem jo play bat bangin wat ya ka khamat ke jong topan kra ban ya syam badu play ke gos ka kitab ke jong Amos ke lendang ke besau ke khot ke bakat ar ki para bangai bayet ngiem ma ke jok jong ke jingkela ke jok kabau melong sot ham wong bau kena ulang pa yau rangba kajok kabau bayoi hadian ya kasni yau benai ukam tep ban yau bayoi nengkong ya kasni benai kajok kabau samla utikna urangba usut harai dan kene ke mobile lang kisam la baru khoi kitip kumno ke bajia Amerika urang ba ada wong tip ka dadai si syamo kajoka ke bau briau tip lot ya ka pertai bad ya ke mat benang henrei om tip bad yau blay ubadon rangkat lembat ni buon sien nyem tep bo blay yai rangkat lembat ni ngitep ya ke Amerika baro kawai ngimi tho yau blay kajok ka bau Jeremia haka lenong ka bakhandai ka khot ka bakhat lai wong bau breu sarong hala ka jing start usarong hala ka jing kraubor usarong hala ka spa ka jong kajok haka bau Amos haka lenong ka basau ka khot ka bakhadar wong tu pen kre banya syam batu blay let's say kene kejing keren kejing Amos kalau kejing keren kot lat kejing keren kot lanti nomor lau ya to lupa kumno roki kon Israel kim patiau ai rem ya ka bau Amos ukren lau snang lau ya to lupa
ya kai kaman saja kahapa ki skor jong ki bakelut ki khmat ki ba manla bat ka donot ka ba mutlap bat ka basaro kai ka ba wama suyai galong baki jing sneo kelanang karoi hakane ka jaj benriu kelanang jeleu bat ka jing tap bat ka jinge yau blai kalanang klot ka jingem jong ki kon Israel bat ka nang swai ka jingem ke jong ki ka ba man la ka sni ki para bangebihin wa mosu yang ha pedang jong kata ka jaj benriu kabam kuasyo ya kaban yosngo ya ke jingkren ke jong blay kem kuasyo bo blay kren kam kuasyo ban yosngo ya ke jinge to lupa ba ya ke jingi kai bapa rei kine ki breu ki ong au amos hakalenong ke bahar kan khot ke bakadar wadia to lupa ini Wama su yang ban ya tholo pa ha pedang ka jaj ban reu ka bau blai ujli baru kwa ya ka ban paniar ke pot ya ka karupa ka khamkor ya ka hok sejor ki khulam ki arangkat ban ka dor ka jau badok ka song sang ka jelai ha ka ne ka jaj ban reu bat ka yeng ka jong blay ka kalalong ka caka diwan jong kinong buai wamos kelenong baar kat khot ka ban riu hadu ka bapra ki para bangebe kai ka ba kham sneu ka long bo leng do ha ka yeng ka jong trai badu nong ya tholo pa Kia syun para maki, para beatre, ya ka kam, ka jong play. Kane kam jengai na kane kari ka jongi, kam jengai na ka balang ka jongi. Adon hado kine kisni ki pengen mentah, kine ki jenglong jong ki kon Israel, ki don bat ki em lambat ni. Para pengebit. Ki kon ki jong play. Ka jing sneo jong ki kon Israel. Ka kieu hado ka tengkang yeng ki jong play. Bat ka tiet jing kang. Ya ka jing penjot. Ka ba shirkai ki jong play. Let's say kini ki long ki sngi. Ko para bangai bei. Ki long ki sngi. Baka jaj ben riu ke jong iru ka sedang bantit ya ke jingkang jong ke jing penjot ka jong play ka Sodom ka lanang yo ya ke jaka ya ka ban kan rop ya kine ki kon ki jong play hakine ki sngi ki bangi em banta lese kala ban long namar wadang don sa si pongot tam ki bahok hakane kari kasi bajanti abaye ke jongi bo bleu dang ri penem ya kane kari kasi ke jongi bom semla penjot ya ka bikin mau ya ke jongi keren ke jong Abraham badu blai namar lau jong upaka jong ulot suai ya ke bantang ya ke Sodom Abraham ulai Hau blai wong lada don san pongot ki bahok ha Sodom ha domen thangno ya ka Sodom bat komjuro yaki u blai wong lada don san pongot ngam tre thang ya ka Sodom wa Abraham upastar u penhiar sau pusan wong blai lada don sau pusan ngam tre thang Lada don sau po, lada don sau po rungam tretang, lada don arpo, lada don arpo rungam tretang, lada don sipo rungam tretang,
jana sendanu play bom don bahok ke Sodom tang Lot lambat ke yeng ke Sam ke jung ke lok ke jung ke bela pai dien ke benot yang ke spa lambat ki kon kan tai jung arngot tang Lot bat ki kon kan tai kilai na Sodom lese akan ikan ri ke jung Ko ki para bangai biai ladangi pat saudong ya ki jinjia hakina ki snei ki bangai mentah ngila ya ka bani oi syai kedar baka Sodom kala nang yar ka hima ka jongka nang yar ka hima ka jongka ka tham jong ka Jordan kalong ka tham jong ka jing penjot ya ka bau blai ula thangdo ya ki South Lee ki nongba ka Sodom ka Gomora ka Adama bat ka Sebuim pule ka kitab Deuteronomy ka lenong ka bar kundai ka khot ka bar pulai ka suar ka lalai tang namar bau lot ukar pat ya ki angelong sya yang abangan lai ha ka te ka nong ret ulot unang tharai bah ka te ka nong ret Mdon kum kane ka badon ha Sodom. Ren dala poi ha suar usem ki jo ki jing sneo ha Sodom ki don ru ha suar. Namar kata kadau ulai pet shalom. Para bengebit ki kon ki jong play. Ngam yalap sure api ban pen snow ya ka kelteng bat ke jing penem ke jong try jong yu Jesus Christ. Ya ka bom don show lese ha kane ka snong hang ne ha pot nong spong ha kane ka presbytery nong kasen ki bom sempan atep yau Jesus Christ light tang kito ki bom pediang yau mbrenga ngakot ya bilang baro jaga jingkla ke bamut ban bot ya ki denjat ki bau try jung Jesus Christ wi kai yangi bangin le bat bangin em kom ki kon ki jong play ngingat bau Jesus Christ ulapen em yangi henreng ngim bot setia ya ki denjat ki jong try jung Jesus Christ Jacob wong nama kata kajingat klam kajingle kalong kabayam kajingat kajongi klam dale kalong kabayam kidon kijingjia kari Amerika haki pedeng jong ka spas nam ka bar po ka bamod haki khat kendai spa nru po san po adu nru po hakaba kari Amerika Bat ki breu ki badona po jong ka kim e show yo blay. Kim don por show ban sakri yo blay. What like a moto jong kane ka ri ka long we trust in God. Ngishania how blay. Hanrai ban sakri yo blay dem don por. Thomas Altaisa way na kinong ko ya ka theology the death of God theology ka theology sa pang ka jingyap ka joblay ukdo baha ka ne kari don show uplay Kibreu kemat ya ka jingdon ka jong play hanrai ka ai ka bagine kibreu kimat kalong ya ka jingbom don ka jong play ha kane kari kaspa kidon kerai kijing soba kidon kerai hanrai ki yeng mane ki kelalong umot sa jingkan mau ya ka jingyap ka jong play Bom dan show bakwa ya kaban mani. Dan show bakwa ya kaban kiau sekayeng kaban kantang ke jong try. Bat kini kelas sedang banjia kene keri kasi bijantia bayi ke jongi. Piken ya
kesni balang piken ya kesni sajan kat nongot nap lang jongi ki kon ki jong blai ki badang ya ka ban lach ya ka yang ka jong try ya ka ban mane yo ya ka ban syakri yo bad ya ka ban pendon buram ya ka katang ka bakot ka jong om don show ki bakwa ya ban snap ya ka tien ka jong blai om don show ki bakwa ya ka ban mane yo Om dan so ki bakwa ban keren siapang jong blay. Para pangibig, utray ukren na kikon Israel ang bawamos. Hakmi kisngi kinwan. Bangan pa ya ka jingker do hakari ang utray. Om ya ka jingker do ya ukpu. Om ya ka jingker do ya ka om. Han raya kabayos ngo yaki ktien utrai amos kelendong kapapra kat kot kapakat we ki para bangebi ngakwa na magata ing ikum ki kon ki jong blay hapo jong kane ka presbytery hang ne like se kanungot na pnang jongi ki bidang snat ban keren ban ya tho khana chapang ka ktien ki jong blay Kanungot ki padang ya keren siapang kaktian ke jong blay hakine kisni ki bangiam mentah wat ka kme lambat ki kon ki me keren cho kajok ha ka bangi kom ki kon ki jong blay ni penlot ya ka por lambat kene teng-tengi ki postor nga bu ya kenem dai baka don na walk kam don na walk nga I flight mode nga pe ya por na mar pias yotia teng-tengi ki postor ki teman besan ru ngiklet baka dai ka ying mani kane ka on back teng-teng ka riu kreng krang krong krang Ngaji sin ngelamai woi teman pesan. Ngok ngeu mela da mem kwa ban long syong aji seong mi no. Ngong mi no. Kadau ka bakong san ka long. Tang yu la wan ni message tek la kreng tu la plit la pej pra la teks la pawut. Ngong la da pie ja ka lok la ne pie ja ka spa le chata wat wan sene. Ngong kane kadai ka yung mani. Don ublay hang ne mdai ka mobile. Ki kon samla ki jongi ki amlet ha ka mobile ada ki pule kot ba ki kon samla jongi ki ba ku ibat ya kane ka mobile. Kena kine bro khai cha benang ni bro khai cha dujok. Postor cha dujok ki samla cha benang. Dan rei ki samla ki penlut ya ka por ka jongki la kumno pra kenta sis ha ka sisngi ha ka mobile para pengebi ki kon ki jong play kalong hari wales hakine ki sngi ki benge mentah bangila ban yo ilu paru ekine ki jingjia kene ka ri ki jungi mentah Baka balang kelas dang ya kejing terkong. Haka jinglong haka jingam ka bakenja mensim. Wat ngila roy sibon haka jing don beriu. Ngila roy sibon. Don ki balang hang nea ki snong hang nea west. Ki bom don syuk ki bom pat long kristan. Ki bela long kristan sudah. Pilej hang te mau klot don syuk ubom pat long kristan. Ubla long kristan sudah. Tambah don ka porpat anda hape leken do ya ki kim yang bejo. Dah pergi akan do abang ya lenti kila kersian baha ban bej. Shano piwan pustor. Ban bej yang baha. Teng kilerwai. Syayengan lej ngong ya ki saling no.
ban kloi teng bios ngau ki jirwai ki pasupang haklaun da pe ki buai sudah bat kita ki de ki kon Kristen ngau ngi we tu men mesan Kristen we tu men mesan pin kondok ya beriu kum nu ni beriu ong e ngan kondok hi manga bi ong tu men mesan ni ngau to kondok pi ka ba pi mot sa kondok namal boleh ha ka jinga seng mio i ka yeng halan dat ing mani tambah ha ka jinga seng dam juo i dale ya patakian uni udon be ha ka ba kadung ong u pin ong kum nu pin duai kum nu pin duai ong bau blei ula sim yau ne salade pitok yau blei na piong ba ubne ula yap da ka badikiat ki bhayeng kis ngau kum no yo ki ong e pi sibet mina ma menang ne yo ong em ma so ong manga ngan ong bau blei ngan ong ba une ula le no ula klat no tamangan pen pau sepang blei ong to ka biang kisni ki ba para pengebi kabalang kasdang ya kabantor kong ke jingem ka bakenjam sim ka jongka kiye Kristen kilas dang ban kelat ya ke jinge Quran ka bajar jar lembadu play bat ke jingem ka basimat ke jongi kelas dang lendat yau play bat ngimla syo ban yoi ya ke jing ba breu ke jong Jisu ha ke jingem ke jongi kom ki kon Kristen jing ba breu Jisu on yo i hanga on yo i happy tuat ya ke donut lejong tuat ya ke jing em lejong Jisu udon ne em lambat pi usong ne em lambat pi kom ki kon ki jong play ukop nam pi kop nam ngakop nam yau Jisu ha ka jingam ka jonga ka ba man la ka sni Jisu na bangi thok khana ka we ki jingja ki don ki briu ki bathot namar nga dai briu bom chu nang ban kren kumba kren ki we ban ya klan phneang ban ya klan yu ka sermon ka tengi ngayo ya ke kai no Jisu apa keren dan daya ka hosil jong no rum tep daya la ka jong rum tep tambah ya ke si syam la ban len para bangebi ki kon ki jong ble ngakwa la ne em ban yo i yo Jisu ha ka jingem ka jonga bara ka jingem ka jong pi kom ki kon ki jong ble la na em ban yo i yo Jisu ha ki kon Kristen la ka long ha ki kon samla la ka long hangi ki pastor la ka long ha ki teman basan la ka long ha ki rangba balang la ka long hano ki belakot ya ka harpaus nam shaneng la na em ban yoi ya ka jingba brio ka jong Jisu ha ka jingem ka jonga bara ka jingem ka jong pi kom ki kon ki jong ble upola ke citi ke jong u se kinong kalatia ke nong ke balai ke khot ke ba ar punyawang namar kat ki bana pi ya ki bala pan baptes sau kres pila kop ken yau kres barokoi ki bawan je seng ang ne mentang ngai ladap pan baptes ngila kop yau kres la ne ban yo i yau kres ha ke jingem ke jonga bara ke jingem ke jong pi ko ki para bangebi walai klat para bangebi balapan baptes yang i hau kres ban ngi dai ban kop ya ka dor ke jong kres bo mentang
ya ke jingkeli ya ke dor jong no ngi pong hakine ki sungi ki bangi mentah pastor menai yang dengan ai kapor ke keluar mo pastor moderator dengan keren keluar ngai keren ba pin so tho pin sempang ya ke jinglong Kristan la jong le noi ban wan jia sang ang ne anda ha ka ba khadu try jing yu Jesus Christ wang pi dai ai nang no pi wan oh ngalapan baptis yang kakatay trong me ti Jisu don tang kadak ke jingem ke jong pi kam ya deh barok ki kon Israel kilong ki kon uple blood share ya ki akaba prasngi ban pani ya ke jinglong kon ki jong ple right kay kabasmosi kalong palada pi pule awama sakalanong kabasaw kadkot kabasaw wong yakini ki kentian pilet chapetal ban ay ki jing aingo so blay pilet pop pilet pat sa Gilgal ban mane yo blay hang ta pi penbon ya ki jing palat jong pi ke Bethel ban ke Gilgal kita ki atli ki jakamane blay jong ki kon Israel bat ha ki ne ki atli ki jaka ki kon Israel ki leja ke ban mana yo blay bana ya ke jingkinya ke jong ki shau blay kata kamut hadin balapya ya kahima Israel ki atli ke benta kahima Israel ke bashaneng bat kahima Israel ke basharom balakot ya kahima Juda ha Juda ke don ke Jerusalem ha Israel ha kahima basyapang jate don ke Bethel bat ke Gilgal kumno pra pangebi lada wamos wanang ne menta uyang nang ne wang yang apa dia pi pila dia sang hang te ha kayeng mane hanong spong wong pila pop pi perkat kum nda pila la sha tai shanong kasan ban la dia sang ha ka to kayeng mane pi kampen bon ar sha ka pop ka jong pi ban e yau blay tang ha ka sni sabaton lane tang ha ka sni blay kadai kajing palat ong Amos ban kop yau Jisu wan dia sang tang ha ka sni blay kalang ka pop lada ha ki henriu sni ngi kop yau soitan kakam bengi tre kakam pop sudah kaktian ka bangi keren ka bajaklia sudah kajabeng ka donot ka bangi perkat tang syabang ka pop wat leklet para bangibi bau Jisu ula bo lupa yau dengkau hakmat jongi kibril ka gospel ka jong Matius kelenong ke besipau ke khot ke balai puar ba ke balai pulai kong kumne. Uno baro te uban play yang hakmat kibril ngaruangan play au hakmat ukpa jong au ba beneng. Hendrai uno ro uban lan yang hakmat kibril ngaruangan lan yau hakmat ukpa jong ubah beneng. Ban play Jisu kam dai nang ne lada pla nang ne te tang mangau pastor kini ki pastor ki teman besan ki bujuyak tho khana dai tang mangi ban le chabenang bi bor khoy le chadujok ban play Jisu kadai ha ka jengem ka jongi ka baman la kasni kai ka bangila kai ka bangi perkat kai ka bangi tmudai kata ka ban yalam yang isapnai Nrai ladang yong bantang balai jiasang lapoi sebenang kasuk tan kata kali benang
kalen tiba ke surak ba kum kene ke surak ka balai syate janong stoin ke highway ba balada tangkas ni ublay kala panem yang i ke surak ba balai syabne utrai jong i Jesus Christ wang pempla malaka sengi kam dondor ya ke cengem ke jong hiวัดเลยประกาศบัดตังบาลันลงเนียมคริสตานละปอยเชปนังจิสูปานนงาบนาพีอยากจะจึงลงอยากจะจึงเอ็มกับปนีตะกิกรรมหาตังหากระสิวเลยเห็นไรหาชิลันเตนจงกระจึงเอ็มกระจุยกระสิกัมมีตังหากระสิวเลยเห็นไรกัมมีโรหากมอนเดย์หากทิวสเดย์bat kum ta ter kan mau prabang be dakilak mi na Egypt ban lai syarikanan henry na kita kiba mi nari Egypt tang Joshua baru kalap kilayem syarikanan lembat kita kiba kha hari klau Pule ke kitab jingkain ke lenong ke pekat saw ke khot ke baar kondai bat ke balai pau. Dakilak minai jeb banlai syari kanan ha ke pekat do poi tang arngot kibreu syari kanan yap lut syari klau. Baro ki bamane yau kon masi baro khoi ki yap lut. Utrai wang tang kine kibayay ya kalenti jonga tang Joshua badu kalap ki poi hadu hari kanan wat Moses uklempoi hari kanan utrai jungi Jesus Christ kren syai ke gospel ke jong Yohanes kalenong ke pakat saw ke khot ke ban riwong nga ubalong kalenti tang kita ki baya ya kalenti ki boy sya ke yang kupa henra kita baro ki bam ya kata kalenti kemla ban boy sya ke himau ble ke jingkot yang i kalong yang ini ya kalenti utrai kadondora yu prabangai be yang au bekeren nang ne hala nang ne wan na setai chamau klot wan siane let cheki wei ki balang ya tho khana let cheki wei ki presbytery ya tho khana ha ka bakhat do utrai wang me dai wai wong ami tho ya me unong kambaman dondor iu kalong Kristen nang ta kadondor ayu ban riyak benlang kibreu kibareus pa bahaga bakatto utrai jungi Jesus Christ wang ngami tho epi kadondor ayu ban start lada ha kasni ke bakado ujisu wang ngami tho epi dondor ayu ban long nang yalap ban long pastor banlong teman besan bat kumta teter bahaka sngi ke bakado utrai jungi Jesus Christ wong ngam itu ya pi lese pila juyo sngo ya ke jinge tu kana chapang jong wei ureus pa ulong ubreu ubereus pa tam ka pertai ubaem makis masdang jong ka spa snam ka pa arpong bat kakateng ke jung kelong John D. Rockefeller. Une ubreu wang ngadon kat ne kaspa. Kabapun ba kaspa jong. Ngadon la ka jong ka company ka ban penmi ya kaum pniang petrol diesel. Bat ka ne kaum pniang petrol kaum pniang diesel kadai ka banga besar ya kane ka ri Amerika baro kawe lada khang kane ka company jonga ka ri Amerika kenom don petrol kenom don diesel ngadon ka yeng ka basispa mala
Ki kena red kita pai kata pakai yeng ka bajrong tam han New York kadai ka yeng jong Rocky jong John D Rockefeller. Ki pule ya kata. Ngam tep mentah ki dang pule kem pule syo. Nrai ha ka pot jong ngi pule ya kata. Wang adon la ka jong ka medical university. Adon ki way ro. Ki benta jong ka jing kai ke jong a. Bat ka spa jong a te ka long ka bangam la ya ka ban lom. Nrai ubo ya ke jing kali. Ondang ala yap. Kini baro kim day ki jong a. Ngaha ban bo ya kini baro lambat kane ka pertai nrai manga. Shanung alai. Kini baro kisalot hang ni. Manga shanungan lagi. Nama kata wong lagi jong kinong tray ki jong wong kanya ka ba sipau. Nganai ka ba sipau ka kam ka jong play. Baru lawang ya kinong tray ki jong kanlot ya ka ba sipau. Na kispa ki jong baro kanlot yaki. Barulah sengro yaki foundation naga benta banle isnai. Bat kita kijingle isnai kijungu baro koi kilakot hado $1 million. Hakatu kapor ngam tep agini kisngi ki bamenta kinlongkat nos pak klur. Kata kajing aingo jong John D Rockefeller. Rockefeller usau tho bau barus pa umla ban thiet ya ka banang usau tho chai kane ka spa baro khoj ka bangang adon ngamla ban thiet ya ka banang upastat umla banang banga dengan lacha ta shabnang da kajat pila ban pener ya satellite jong pi kat ba piman tang baya ka benang te pinampoi. Mereka pekongsan kalong. Ban bot ya ke lenti bau jisu ya lam. Ban ban le ya ke mon ka jong ble. Para pengebi ki kon ki jong ble. Ngiem makisni ba ke jengem ka ba kenjam sem. Kasdang ya ka ban terkong akine kisni ki bengem menta. Uneu kobet lei ulas dang ya ka ban tan ya shibon ki jengem jong ki kon kristan ki jengi don ki kon kristan ki baklet bala syai ka de kisni ble menta don syawa sa hado la syai nala poi la syai ki ong oh kisni ble plan klam ya penlong jeseng. Don ki kon kristan ki baka sniu blay kadai kasni sait kali. Don ki kon kristan ka baka sniu blay kadai kasni lekai. Ni basa chatai ngam tep pi chane pi along kumno. Ndai chakitai kitai so ra jongi pin la jesang ka sniu blay pin wat pai kham tam ha kito ki penai Oktober September, Oktober, thai kala jesang segitu kitai. Pin pe kitu ki khon samla ki belang kerang hang tu. Pi pe ubanya kali uba penlong ku US wang tu. Pin pe mi tho kan thai mi tho chen rang. Men suat ngiong di tang chen rang men ta kan thai rudi. Yang ya petakiat ban thiet kiat. Para pengebit ki kon ki jong play. Kaspa ke jing stan. Ke buram pertai ki jing skopa. Ki tan ya ke jing long ke jingem ke jongi. U play usong ir. Ha ke jingem ke jongi ki bril. Ha kini ki sngi ki bangem ta. Usong ir hot. Upat lano unela ne kanekin kenjap yang sabar ke donut ke jongki.
Kepor ke jong Amos. Kawan pelap ya ke balang bat ke imlang kesalah. Ki breu ki ej ban lej sya ke jing sya kriblay hanrai kimbut yau jisu. Kimle ya ke mon ke jong blay. Namar kata ublay uken riak naki. Naba ke donut ke jong ki. Kamlong lembadu blay. Hanrai lembat ki jong kani. Kapatay. Wat lay perkat ko ki para bangibi. Bangila ay bun ke jing ay ngok ngila ay ke jing start ke jongi ngila ay ke jing ro ke jing pendon burom bat ke jing mane yo blay ngila poi bet syabneng. Ublay umpan yang ini kini baro. Namal begini baro kilong ki jong ublay. Subuh mentah. Ladang yong kane kaspa ke jongi. Bure ublay wei jeng pangi baret hakamet ke jongi. Pi penlut-lut ya kaspa ke jong pi. Pi dia bat kali dia bat jaka dia lut. Tang ban penjam ya itu jeng pang. Lem dau ublay penpau ya itu jeng pang. Pi nom la ban penjam ya. Ublay ujongi. Umpan ruem nengi. Henry upan tangkane. Ngap ngania thu ya pi. Ke kitab ke jong Ezekiel kalenong ke pakat sao ke khot ke pakat sao ke ong kum ne. Yakine lai kibreu. U Noah, u Daniel, badu Job. Kila don haka ke bamut ha ke ima ke jong play. Kinda pelaj tang ya laki jong ke mensem dala ke hok. Upan ya kata. Upan ya ke hok. Ha ke jengem ke jonga. Bad ha ke jengem ke jong pi. Kat hot ke bar po kong. Kinam pelaj. Yau kon senrang. Lamne ya ke kon kentai. Henry kin pelaj tang ya la ke mensem dala ke hok. Hok ukpa mde ban lai em ka khon ro u khon ro. Ka hok ukpa ka pelai tang e ukpa. Khon bat ka u khon bat ka khon la da kim hok ki lai ba chadu jok. Tang ukpa boleh syabneng. Namar kata buon sin nap teng jungi ngi juang. Oi tu khon pastor ade tu long kum tu. Wei ban yo i ngang ade u breu ki khon changa ki lai chano wei bat tep. Na yeng te kilai kelas kan lariam style bah jues. Satai selendet mdan batip tangu blai batip kapop ke joki. Tang ka hok ka balaban pelajangi baru Jisu ulang ka hok ke joy. Kita ke badon yau Jisu kidon ya ka hok ke jong blai. Ha ke cengem ke joki. Kita ke bom don yau Jisu. Kilong komus kom. Uban thang do no. Ha kata kesni ke bakado. David akasam ke jongu ke basis palai. Ke khot ke benengkong wong kum ni. Kom en sem janga. Toker ku yau try. Bat baro ka bahanga ya ka kedang ka ba kho jongu. Kai ka bo preon ker khu yo try. Pijula ban modor ba mangau preon ker khu yo nong thau jonga. Ba mangau preon ker khu yo kan radu jonga. Pijula ban modor kai ka bangangan ker khu yo try. Ladang yong kaspa. Utrai ulang utenrai jong kaspa. Ladang yong kajing start. Utrai ulang utenrai jong kita kajing start baro. Nga jui kai.
ya ki kena kelas ngong bech ni badu blay wat nam ye lai kai cái chừng start cái chừng u cái bắp phèm lạ bàn bát tai ông xem mi nục sai beret là đầu blay u tháo yang a làm bari phi kaju kedur cái ban chia baro ki kentai ki dan kaju kedur baro ki senrang ki dan kaju kedur ye itu jono kane ka kme jongno kane ka khon jongno kane ka lok ka jongno kane ka tengah ka jongno phenam ye itu dan siklor dur dan ar dur berkat ya kejeng start kejeng play ladang yang ibangi dai ngenai ka nganai ka buram ka jonga jau play ko ki para pengebit umoses wang yau play ngakwat me ben yo iya ka dor ka jong me ka balong kum no play wang memlai ka ben yo iya ka khmat ka jonga ban men em om don ubreu bala ben yo iya ka khmat ka jonga bad bon ne Henry namar ba me kwa palap play wang pai ka don ka tai ka kramang tai Pai ka khmat jome satai ngantap ya me de kakti badanda bang layat leng banang ni men sapek men yoi tang ya kalang thodok ke jonga henrei om ya ka khmat ke jonga namar kata hinomla banya rengkat bad ka buram ke jong play ka ba kham tang shine banya kasi Lada bi pai syaki jeng ngau pai jong kene ke pertai. Wai bala ban yo ya ke jeng sok ke jong play. Ke bau play wai hala ke jong ki breu ki jong ki ba ya ke lenti utrai. Stefan Usakri jong play. Abau yo ya ke beneng. Uklet lot ya kita ki mau belentam ya ke mat ke jong. Hake jakabu nun tem ya kito ki balan thamau yo hanrai wang pen ban try what how ya ki ya kane ka pop ka baki kilale ya yo mat lepai ke jing sok kam don kano ke jing snopa ka pane rengkat bat ke jing sok ka jong play kai ka bakerdo akahima ke jong play kalong ki mensem jong kita ki bau Yohanes wong ke kitab jeng pen pau hakal lenong ka ban nyau ka khot ka khat lai ban ka khat sa wong ki ne ki ba kop ya kita ki chan ki ban le hatu ki long ki bat nang no ki wan wangel ku liu Yohanes baru Yohanes long teng alaya thau ko ken rat metep mame baru angel ulong teu long hanga kini kilong kita ken ki bawan na kata kari jong ke jingjen jar ka bakrau bat kila saja ki jangkop jongki bat kila pan koi le ya ki ha kesnam jong uta ukon lang prot para pengebit kai ke bo play ke baduna ha ka hima ke jong play ka mensim jong ki riu ko ki jong ki ban shong ha kita ki jaka ki bullet ki bo try jong Jesus Christ ulapan krek na ka bentai jong lambat pi pen krek para pengebit banyak syam padu play Bradno ya kijing es bai. Nabau long tiet jong kijing sniu bar. Bradno ya kijing sarong. Nabakata kalam syaka bancot. Bradno ya kijing bisni. Bradno ya kijing long kebarsap. Bradno ya ki kibla long troy dau soitan. Nrei kumbau polu tho sa ki city jong u sa kinong kalatia
kat ya kibala pen baptes sau kres kita ken kikup yau kres kup para pengebi yau kres kecingem kecungi baka hok kecung play kebawan hanga lembada pi lengbau dry jungi Yesus Kristus pada kata ngila ya kebania yo ya kebania long lem lembadu dry jungi Yesus Kristus ha kasni kabakadu kumbaka hok kala penem yo Noah kapenem yo Daniel kapenem yo Job ai bakane ka hok kabana Yesus Kristus kan penem ro yang alam badia pi bat kan penem yang i kom ki kon ki jong play hakine kisngi ki bangi ementa dua ya ka jengma bai ki jong try jong Yesus Kristus kumba kamari kanong Magdala kala yo mat ya ka jengma bai ki jong try jong Yesus Kristus kayo ro ya ka certificate ban lai chabnang Rajungi Yesus Kristus wang akan ekakan thai lama pe ke pop jong pa baro nyau tliki soi ki dan hapo jong pa palala lot dia ke pop baro khoi andra apa ka pai jau Yesus Kristus rajungi Yesus Kristus wang lama pe ke to ke pop ke jong pa baro bat ka jingat ka jong pa kala penem ya pa wai lupa ya ke certificate pan lai sapneng ya kane kakantai tu blain ker ku yangi habangi mina nang me tongin mi kum ki breu ke batmai ha ka jengem ka jongi badai bakane ka kubor ka bangingi os ngo kane ka por ya ka bau blai ukuran ap dang jongi kan song dap kerai lempat ni bangin em ya kecengem ke bahok kecengem ke bakoj bat kecengem ke basisya hakmat jong play tu play ker ku ngi unyai rengkat lempat ni kom ki khon ke jong play hapo jong ka presbytery bar kowe na ka benta ke buram ke jong amen. Boleh sebut ni i pastor i balawan ra i kini kubur hapreng jongi kom upai lang jong ka presbytery ka balong ka kubur ka bakhat na ka benta jongi tu pin kre banisham baru belai ai bani kubur kan yo jaga ke mensem jongi bat ai bani kubur kan ketik i download ke mensem jongi ha ka jinga dai ke jongi baru belai hi kanang mengilap pin kre elade kom bai pastor hi li kai nak benta jangi ublai gerku nak benta kene kubar bar blai un gerku kerpang nak benta usyagri jong u ipaso ibalayo bansam ya kene kubar ha preng jangi kum upai lang jong presbytery ai bo blai nang long rekat lembat i un ai kamer ka phat ka bekya un gerku ha kam ka ba i trei kum unang hikai bat kam tam bo blai nang long rekat lembat i hagi program kebun keba unsa yo ban pendam lagadai hag basam ya ketin jong blai lagadai hag nu ku benta na ka benta ka jing don kam ki khun ki jong blai hi bat kumbangi ngidang yo i program ba shibet min metro hag subject jong balang i pastor idang don ban kren ya ka subject jong balang ba dingais kam kuma blai ulor rekat bat ngi kerpang bat i hagane klemat kabailas ya baik layak bansam ya ketir jong belai ublai unor karulam bar kan subjek ba ir sio ban krenru shibet ha ga jing sang met ga jange ublai ngir khu nak benta jong i bar ku blai shibun nak benta jong i ku mo pailang jong presbytery oi apdang jong jing krian hanroi nemar ka kubor ka bai pastor ilawan ra apdang jong i nak ketin ga jong belai kalau ka kubor ka ba em
kubor ba pensait na kabenta jangi bat ngayo I babarok nangi ngelas ngap bat ngisyak skor bha de namar ta kublai shibon namar kajing sngap kajing skor jong pi kene kubor bat ngai skam kumma pi pelas ngam pen penan kam ye kene kubor ha kajim jong pi ublai ngir ku nag benta jong pi rukum jong kadan kajing kerpat nagalyang jong kabalang bakata kajing kerpat kalong bakadan ke kali kaban nomor ML Jurusan W Lai Pra Arlai kane ke kali kadan hakmat jong kawai kali bat bakta ke kali ke bahdin jong ka kadan kamban me kirki namar kidana pedang jong kajing sitom te ubadai trai namta kane ka kali subha lej ban pelai shiphang namar ki trai jong ta kali dan hadin jong pi kidan kamban mi namar kidan ha pedang jong kajing pang kajing sitom te menta Soban poi hagi wepat ke benta jong jing syakri jangi nginyo sngau shwa ya ke koya naga balang perstian nong spong tengker pahat di samla jang balang begin syem ya ke benta ke jongki Abalay pat kumnesya hapa kasyuan ja jing dum ki kaya pa akosh nong ba ijong nga Pana
shi sin pa a trai to mens ngau a trai to mens ngau ya ki jing ker pa trai sa shi sin pa ya ka jing su ida Tini puan nginyok syuai ki jemberan nak liang jong ka presbiteri berkumjuruk nak liang jong ka balang. Moderator kidon keto kan dia jing penbenar nak liang jong presbiteri. Ki dikot berdelikat ki balaj sak jing sang sinot ke balong ke balang monai hak tarik cipeu hadu khat lai umat ajar poar tikitu ki bom parjo ki tiket kin sobha mene kendu yang hadien blawai kene ke jing sang inong kren hak jing sang Singutrai Porsche beje Post teng Reverend B.R. Karnior Bat nongkren hak Porsche jisteng Reverend S.E. Marbanyang ka program jong kejing penkut ya kejing rakhe ya ka silver jubilee ka presri ka balang presrian lakse ka balong hak arpo pra hado arpo kandai me arajar ar poar hak arpo praterik sngiu trai sngiu sajan inong kren ni tim ukris ulong ke jingkermen nong kren Reverend WB Marngar portfolio chipji steng inong kren Reverend D Rembai moderator ke KJP Assembly inong kren hak por steng Reverend ETL Marchilong nongkren hak por chipeu chiteng hak sngiu trai ilong Reverend IW Longsik moderator ke KJP Sinot Sapngi por shibjisteng nongkren SS Majau Reverend SS Majau bat hakpor barakpon risteng inongkren idei I Reverend Kibis Naitang kani galong ke program jong ke jing rakhe penkut ya ka silver jubilee jong ke prestri ke program kijing aingu ke pangilalum hakane ke jing sang prestri ke jongi kami
Prapojar Chispa Sau Pukundai Tangka Ke program Hak Jingsang Kepon Riu Sistem Pulih berduai teman-teman RS Walang Bat nginyo ya jing nginlomi ki kway nginlomi ki jing ingu kwaya nak jing sang samla balang umyak jing sang samla balang marngor ke subjek ukeu haplyang kinyut longkren irbren bilendo ke jing ai kublai keliang nak keliang prestri menurtor ban keliang juga balang teman-teman TS lengdo jing pun bena bat penwai kene kelong moderator kijing pun bena nak prestri kublai Tanda kaliang jong kapalang kepeningkong kelong haswa ba hadian balawai ka jing seng haswa ba phi phin sayeng sngau ba bandai pet ikitiar gitar jong phi kenang ba kan pensuk ipi ba kan nom pensitom ya kapalang kabaar kila don sibun ki para banget kilong ying jong kapalang jengi ki balapun senga ki ong temen mesan sngau ba kerpat biang ye ki para bangai jong kalak se presbiteri sa sinpan kat ki bala bakin sngau ba ban ya sa biang ha ka jing iseng ka menmit kadang don ke subjek jong kapalang namar ki ong ba ki yeng ki sam jongi kidang tam sibun ka ja ka do na ka benta jong pi te kino ki ba la ban ya sa sngau ba bapin saya rong haki yeng ki jongi hapok kabalai ki kerpan ye ki volunteer jong kabalang ban ki weiru ki bomdai ki volunteer ki brai ki parabange jong kabalang khamtam ki sinrang den malawai kene ke jingseng bapin sngoba ban ya sa shua sipor ki don ki kam bangin ye penbai reverend moderator kine gilong ki jing penbena nagaliang jong kapalang kublai sibun. Akum klet sakawai ka bakado ka jing seng le sibet menmit kan long no hang te hajing mane kublai. Dikumtung leo sngo yaki jibin bena nagaliang jong kapres beturi bat kumjuru nagaliang jong kapalang. Te nagaliang jong kapalang kalabuk ke jingkerpat nyangi tengen selek kumta. Bansa namar kumpakil pensngo kalong kedang tam sibun ladangi ngemsa lese sene giduna seniang mo nadang ngemsa lese kan chusap ai te sompa se asa. Ngemlak kempau ke jing sngongu bag jing sngo kublai bat ngai kublai kerpang nagabenta ka kawya jong ke jing seng samla balang nong spung. Kapala hingi ye jing ruai ke besutenan. Bat de tang besutenan ada ngi skap ikentin nilai. Kedai ke jing mud hadu kata-kata. Nga syong hang ne nga skap ye ikentin ke baki ruai. Ngadi utrashnong. Hang ne hi nga sngotu baki ruai. Ye ke shnong la jong hang ne. Ten marta ke ikentin ke baki ruai. Kedai ikentin ke baki jing mud hadu kata-kata. Try pen khia pat sai sen. Namar kata ai bagan dijirwai ya bakum ki khun samla jong kapalang kilarwai ublaihi unyus ngau bat pin khia efi bat om tang efi kapalang hangni kashnong hangni henry yangi ki bahpo jong ka presbiteri ro kumjo ngilapoi sibakot jong ne jing syakuri jong ye blai hani klip mat ke mentah di kumtu kumla kerpat nakaliang jong kabalang. Kalau kumjuru nakaliang jongi kum ka presbiteri. Ngi kerpat ya pi ngob hasa ban penkut ringkat lam ber ka presbiteri.
Nak benta kan ke jing syakuri ke jangi hapok jong kan ke balang hang ni hanong spung. Ngam syam ong kat balak su bahasa an roi ngong sngop bahasa. Ya barok sngop bahasa. Bangen yo ban penkot ringkat lam bat ngi kum ka presbytery hi. Ya kan ke jing syakuri jangi hang ni hanong spung. Han roi oi kidan keban kunret ke yeng kesam jong pi. Kidan kiteman ki bom nang syu ban krep ban krom. Tai pilak ban leit. Tai nak liang juga kum ka presbytery. Ila dadan ke bakum kita. Ngipha ya pi ba pen lek phai dak basuk bakmen nagane ga jaka ka bangidan hagane ga sngi bat kumba pi poi dak basuk hagane ga jaka ban syakri lang bat ngi ga presbytery kum taru ngipha ya pi ba pen lek phai hage yeng sam jong pi bat pen poi dak basuk bakmen hage yeng sam ka pi dan bat pen ra ru ya gane ga jingger ku ki ba pi pul yo mat hagane ga sngi leng bagi kubor nak ketin ke jong belai bat ru kumjuk leng bagi kubor ki bangi yo nagi sur jing ruai ke jongi lei suk ublai unor ringkat lam bat pi bat ngis kam ublai unyalam hagelun tian ke jong pi ngilios nguru ia ke program kepala pule do sekretari hak bedai bat ke jing rakhe ke jongi kum ka presbytery ia ke silver jubilee hoi ngiliyo ban pliakan adu ne benai bakat wei bat kumbang yo sngom menen I pastor mangar de blibi mangar I balakran ilia tuangi ngidon hakane snam ya ka snam jubilee bat ya banging ngingen sioban penkut hau benai besan jong ni snam arjar puar ter marta ngidon hakane por kabolong ka por jong ka jubilee na ka benta jongi namarta ai ba nginmi nang neru nginmi ringkat bar ka jinglong jubilee jongi tak adu bangingen siok ban syamlang hang tei ha kabalang halakse nak benta ban penkot ya ka jing rakhe ka jongi ya kane kar silver jubilee ublai ngir khu ublai nyarap nak benta jongi bar ublai ngir khu ru ya barok benta ka banging liam pendap ha kane ka jing syakri ka jongi ha kane ka sngi barok away ngan penwai no ya ka jing syakri jongi ublai kane por ngin arwai ka nombar jing ruai ka basan spa anrep kundai ka nombar jing ruai ka basan spa anrep kundai Haden kena jing ruai ngi sngongu ben sngob buram ia ka jing dar ringkat jong I pastor rangba jong presbytery jongi Reverend PWL Marwen ten marta hadin bang lakut kena jing ruai ngi sngob haban khod I ban pelai jingi dak jing kirku ba penwai yublai long ka buram ki kam bulale lukhun ulapha bayangi u ai la ka jing em ka kuna ban siu ka kedop neng upli bakin rong kibreu ngina yang ruai barok di khat ka numbar jing ruai ka basan spa nrep khandai you blay long ka buram ki kambu lale lukun u la pa ba yangi u u ai la ka jing im ka kuna ban siu ka kerdob neng upli bakin rung kibreu to ya ro ya utrai snga perthai ba ukren to ya ro ya utrai iki ben reu shat kmen to wan da u Jesu ukun sya ukpa ai buram ya ubu lale kampela das nam blela penlong jing siu spa janai jing im ha ki banget jing kular ban ai nong pop uba crowd wanda ngej kem ka jing ma bat jing suk hu Jesu un shem to ya ro ya utrai snga perthai ba ukren to ya ro ya utrai piki ben reu shat kmen to wan da u Jesu ukun sya ukpa ai buram
ya u bula lekam pela ki kam ki bakrau u la le ha pertai da uru hadonut jinkmen kayai slay henrei ngan salong jing pelakam palat ondaya u Jisu ngin yo imarkmat toya ro ya utrai ngapertai ba ukren toya ro ya utrai piki ben real shatman tuan da u Jisu ukun sha ukpa ai burom ya u bula lekam pela Koblei ukpa jongi babel. Ai ngue ya me ablei ba mela penla yangi. Manyawan ke presbiteri. Long ne jing sekri jongi yamne hakne ka palang. Hang ne hanong spong. Ablei hak ba punwai no. Yagane kejing sekri jongi yame menta. Terap yangi bangin mi nang ne. Rangkat begini kubur ke ketin yame. Tongin penkret. Banyak kenduk udu try. Atau dai. Kejing ai ke jong Yesus Kristus bu try. Ubulei jongi. To kan longlem bat ni. Lembat ki para bengel be I jongi situlup ke protai. Ki biya dem ki biya mane ya me ubulei. Hakajuk ke kerteng Jisu. Mentaru matala kerta. Amen.